Ka East West Group of Institution Bangalore, ka khot admission nakamta ka nursing but paramedical course, ka bala ithu da ka Indian Nursing Council, ka buy admission ka badunatam, but she's pa percent ka jinyokam. Pila ru ban apply da ka education loan. Ka jinyo yukibut ha West Bengal ka dangya chakmat bat ka Bharatiya Janata Party ka job bat tam na ki arspa atli ki constituency kat kum ka result election MLA ha ka tei ka jala bala palai the Election Commission of India ha ka South Rik Jumang Arjar Rio. Na padeng ki constituency wa pair ka pani hati constituency ka de ka bakham pair ha ka ba kartong ka BJP ka Ratna Depnat ka bade ka me jong ka thei ba Shah Batbor but Shah Pynïap ha RG Kar Medical College and Hospital ha Kolkata House Nam Arjar Saw kadang tam da 4,000 vote yaw kartong ka All India Trinamool Congress but kadon halenti banjob kum kamali kumman chukdo ba ka jing Shah Batbor but ka jing Pynïap ka kanthei life ways nam karta kabadang Shah hikai Dr. Klaunra ka jing bitar paiba ba sherkhai ya West Bengal but hakari hi borok away persya ya ka All India Trinamool Congress kabla pendong ya ka Supreme Court bantuklar karatna kal ong ba kampat sat wat tang yus nukli jongka hadu menta kum kadak ka jing sosi bat ka jing persya bat kan yai petang hadu ba ka Khun jongka kandayo ya ka jing bisar ka bahong ki kai phot khobor ki kado ba joy saha unong trei ka BJP ulalik ong ya karatna riu banai Mynshwa bahkan penyeso syakasan hima karatna san saus nem karta ka syemya karai ban Ïakhun ya election ban pentulun syakmat ya ka ji Khun jongka nak benta ka hong pat banile persya ikam thombor ki kanthei ki khna hakirin san yalap election ka ju ong pa kanong shun jongka de ka Mamta Banerjee namar ka dei pe ya katnat ka koi ka khya bat ka Khun jongka hi katre ha ka te katnan u menteri rang badu kari India Narendra Modi hakar South Rik yong Arjar Rio ulahiar ban pan jingkersan nakabanta jongka hapani hati kani ka jingjob jongkratna ka pen I bagi pai ba nakate constituency ki kersan ya ka ha ka jing Khun banjob hi kamle don bor persya ki kanthei ki khna Habatin pej bahagi ki shop ka shop plus F Ka plus F? hakabam bangibam duna ki eki batte ye kamet Namar kata habat thiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pet ya ka shop plus F ha ka jingsom. Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam khta I ka dur jing ki marbam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki marba madon ka shop plus F menta kasni. Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya